Kejingkran jong Menteri Rangba ke Jela Meghalaya Konrad ke Sangma hakilat patai kubur ban pensyai lor ke bynta ke ba ulshim kum ukli du ha ke sarkar bat ban pensngothu yaki nong mikmat kum juru iki sengsan perthai ke ba ulakam ba baro ki ai ke jing menjur kala penlong pat yo weu nong saj an ke Jela ban pan jing syai kum juru ban pensyai pat yaki pat ba halor ki kat tu kat ne ki mat ki badon yaki dak jing keli ban supentem hakakat kandai tari ujemang arja arpulai ke sarkar Jela kadang sudah ban lum manlang ya barok kinong mikmat bat yaki sengsan perthai na ke benta ban batai benia halor ke roster system ha ke balai shem ya karai ban thousand dan da ke kenhun ke ba an seken thop lang ya barok ki sengsan perthai ke ba an salam khmat da ke menteri sarkar ke kong amperin lingdo uniu nong saj an ubaderu senior advocate uba VJK kenta ulaong Upadiang ke reservation roster namar ka day bandon. Hendai ki don ki bentapan ki bala ban pen mensau hak bau laong ba wat ki nong mikmat ru hado menta kim pei phang. So roster point will depend on the cadre size. So then some it will be a 10-point roster, some points it will be 20-point roster, some cadres it will be 100-point roster. In some concerns, some areas it will be even a 200+ point cadre roster system. So that's why every cadre and the strength of the cadre will determine the roster points. Te ngala sngap nya bah to jingkren jong chief minister mentan but nga suthu ba ke ka bau batai chief minister kalong correct insha phimla ban pentri kam ye ka reservation policy claim ka roster piton kam ka roster piton kam ro ka roster account te kadan don to ka jingkren ka jong kalong ba u yele ban batai ban ong ba hakanu kanu ka kadai bandan kata ka ki post kabut ki kada post ki kada strength te gisala ban pe hakanu kodur ban thungkam ka point hang ni kalong ba ya ka jingdon kam jong ka reservation roster ngong kam don kanu ka dispute ya kata ka subject kam don kanu ka jing atatin ba balai ngim don kam ya ka reservation roster aba pi pentrai kam ya ka reservation policy kadi bandan kata ka roster kabut ka jing bo jing khen ha man pa ka wei ka department kadi ban bo jing khen hendri ke ka ba ta ya ka jingmot ka jing perkhat ka jongi ka long ba baro manta sanpus nem tam kam simdon kata ka roster ban pentrai kam ya ka reservation policy Kala shuya la kaya ibe kumto kajing thungkam kalong on the number of vacancies. Kidon shipotuli ki vacancies kala shuya automatically kala dan kata ka 15% namanta ki unreserved but 40% ni khasi jantia 40% ni ki garo but 5% ni ki we ki tribe te ka shuya ibe hata kador. Ndai ka point kalong ba katakan shuya based on the number of vacancies. Kami on the cadre strength jong kono department. Manda ka point ka long ba rapi ko pan pentri kam ya kene ka reservation roster. Da ka ba page ya ka cadre strength hakano pa kano ka department. Kadai ka tagen ka balong disturb ya nga ba di pajba barkhoj ki NGOs barkhoj. If you going to look at the cadre strength at this juncture, it will be very disastrous. Ngangong ipi ba kim don shu kita ki jingkhen na do ki por 1972 hado ki klambo jingkhen ka babyang ba kumno ka de banya kita ka rukom thungkam ban phia ida ki kam manta ka point ka long ba lada san post nam phi klam pentre kam ya ka roster bad lada phi pentre kam ya ka roster ka ni ka por da ka ba shim jingkhen ya ka cadre strength haka no pa kano ka department te kamur ka tarajur kala no Shillong kata kadai kata ka bang kran bo kata dai nata kadang ong ba it is for the first time baklawan kata ka jing perkhat ba kadai bandon kata ka reservation roster house name arfo ar ka high court kala ong ba ka let's say the government is make known that there must be a reservation roster to carry out the reservation policy. Nga okay nga agree kata ba day bandan kata ka roster hendai haba pipin mi pa dia kata ka office memorandum
house name arpo halor kani ka hukum jong ka high court ha tu ka PIL haka office memorandum phiong ayo phiong ban phin pet phin bo jing khain nado the earliest appointee right from 1972 kadai kata ka bangang aso khonyo so bapalat lase ki babun balang kimla ban sutho bhai kata lene ki legislators jongi ki dumla ban sutho bhai kata ngakwa ban ong hakading apor ba kamdan kanunu kajing artatien ba kadai bandon kata ka reservation roster kaban pe khanu rukum ba kadai bandon kata ka rukum thungkam te hendrai sakawai ka ba ngakwa ban panpau hangni kalong ba katkum katu ka reservation policy hadin arsnem ka labs no kamut radadon kanunu ka deficiency ka bamla ban thungkam ka labs no kahaban khain thmai but they kata ka rukum kedojong ka reservation policy 1972 hoi kaladon ka amendment khindia de kani ha ka ba na ka arsnem ka apoi ka license ka labs no hadin license ngamla ban batai usnem ayu bak permi ta ka office member nam bapen kalai kata ndai ke ka bang akwa banong ba kata ka rukom batai ke ni reservation policy to ka por ba hadir asnem le license kan labs no kabamot ka rukom thungkam kalong on the number of vacancies uchi minister haba ukran lu ngayo so ukrani itai benta number of vacancies kadon ka kata ka jing phia kam all along timenta ka point ka long ba uang ru haju ka por ba kadai bandan kata ka reservation roster nga so ha ba kata ba kadai bandan ta ka reservation roster hendrei haba ukrain par spang ka cadre strength hangta ken ka barong dangerous if you going to look at that cadre strength hakano pa ka department let's say kita ki employees kibala kibadang don hapo ka service kila yo ka kam lumba ka meritless kamut under the unreserved kiyo akato ka baha ka bade unreserved kamut 15% laraf ya lumba daka head count if you go by way of a head count but fi tholang ita ki khasi jantia hapo kata ka 40% slot ta kamut kata ka tarajur kala khia lupa kan kala khia no sangi kan kamu kala duna no sigi garo kala banduna no handrai lara fi minus no ektu ki balayo ki unreserved post kamut ki bam ha bhabo ka slot jong ka 40 ta kamu kanum dan kata ka jing khonya handrai haini benta ka ba ei nga ong manga kalong ba kadai ka ei ka problem ka barang problematic bha ka ni ka kam namar lada pi kwa ban penya ya ka reservation roster dagba pe ya ka cadre strength ha ka to ka department let's say kan don ka ka jing ban sao hang ne te kala menen ha ka por nga kren ya fi ha ka ni ka channel ka jong fi nglayo ki queries ki babon ma ki ong ke ka ta ka jing ban sao lara pen kelai lara pen thut ya to ka reservation policy ngaman se namanta ka jing so thu jong upai ba akwa ban pen pau hakani ka por ba lar sai lai sisngi pi pen thut ya ka to ka reservation policy kabade ada ratio of 15:40:40:5 la fi pen khi ya ka to ka ratio la sai lai sisngi la dadad manu ba challenge hapo high court la ne hapo supreme court kala ban ya ka to ka policy la ban scrap altogether kata ka jing ban sao ka songa te ka dan ru kata ka jing dawan ki paiba hawanga ngayo so bi ki kran yang haba ki ong ya kran yang ki ong babali kam long lo combine ngong ye phi ba ka long against the policy jong ka constitution ru bakan dan kata ka reservation beyond 50% te kidon ki judgment jong ka supreme court hakani ka banta ba amla bandon ka reservation palati ka 4% te menta na fi combine no let's say pi no 60% and 70% 80% khasi jantia garo but napeng nang tapat kinlong no merit let's say ka long very dangerous kala ban poisha supreme court ru ka supreme court kan straight down kumya kata ka policy kamla long manong ba kandon kata ka combine reservation of 80% namanta kini ki lightly ki try let's say ka long difficult te ndre kala don ka por ka banga nga suggest
ba balai kam long no 50% combine ni ki khasi jantia garo but kanumdan syo kata ka jing pia na pedeng kata ka 50% kan long bait combine kan long bait ka jing thungkam kan long bait by way of merit from among these three tribes kibawan sakhaman kilawan be sakhaman handai kan don no ka kata ka general category ka sakham he no ya kibe tribe le se kala ban sa bi 5% handai ka point ka long ba ban pengki ka reservation policy klem da pusat ba klem dia perkhat ba kalong ke ka ba ka ban jinjar te hoi hakading ka por ngala suthu eta ka jingkren jong chief minister ba upen suthu kumno ka trekam ka reservation roster there is no dispute ka dispute kalong da pikaran sipang ka cadastre te andre ka point ru kalong ne ba kan ka all party meeting kandan ru kata ka ki NGOs kindan bentalang ki stakeholders kindan bentalang ka point kalong ba hado ba pindaya merging mod ba ninum ya kren bungkten siba parat ndre ki suggestion ki bagi ai menen lomba kita ki saur sangut ki rangba ki balaya kren ki la ai kita ka suggestion mangar ngala ada ai ta ka suggestion nga ngong ba to ina ya ki min sem than ina ya kren about banyapen klumar manwara ka jinga phera preng ki lightly ki tribes yo ka don ka law and order ka long serious te gin aila dia kita ki all party meetings in aila do ki NGOs bekin non menta kima dia merging mod kima dia trash ya ka problem te hakani ka por hi ngong ba la da phi khen la da phi ko ban wanra ya ka reservation roster ban pitreka ka reservation roster da ka ba page ya ka cadastre hakano department at this juncture is next to impossible ni larangi ko ban pitreka ni haban thought mai ni haban perkhat mai to walk out nang ne shakhmat ken that's what we say that's perspective ken we have to think prospectively if you go by way of cadastre then it will amount to going retrospectively that is not permissible that's something that may not be gaban ong ba gaban sutana kata kadika ke ka bang yosngoy ka jingkren chief minister ke bang ala batay fi bentan ka kalang hata kador kata kadika jing perkhat jonga simen tenda kinu kita ki zahat kinti pada hato ngila pelengkam daka kentien vakansi ha cakap kadet yang pelengkam hakapor nga kren ka channel ka jong fi menen ba balo si kata all along ka kata ka jing phiakam ka jing batekam kalang lemba the number of vacancies hi klempet katkum ka cadastre te kalong be hata kador ket ngawang ba ka status quo should be maintained kumbang ilale baro shata baro san posnem kanya hi kumta ken yamenta kat bangim pudla ban trash out yakni ka kam te ka government ka ong ba ka high court ka lai ta ka hukum hoi ngai gri ka ta ka lai hukum kamut ba ka ai hukum tingi haban le lemu na kata kam la long ban penkala ban perkhat katkum ka cadastre lani katu ka office memorandum ka ong ba from the earliest appointee katu kan ka ban saw katu kan long dangerous we ngasngo ba de ban pensange syai ka di ka office memorandum katu kam trikam nomor ngalayu ki advertisement ki ba fair ki ba ka jing playlat kalong bait tang Shillong nomor ba la pentrekam katkum kata ka cadastre hakado pakano ka department ngasngo that is wrong te ngalayu hapo high court kiladon ki advertisement hakaba tangki garo sudah nomor hang tu ki paid lumba ka population kabadan hapo high court ki employees badin po high court ngasngo ba kani ka kansawra katakan law and order situation one fine day nomor ka jing khonyo ka jing khi ka jing kta ka jing khloit ki khna samla ka jongi nomor ba ki myokam karang church ba palan te lese ngang ong ba what ka high court ru kadi ban pensange iswai ka to ka rokom advertise ka ba ka no Shillong ka tarjur kan ngala don itu ki computer operator ka poisa ka ti ka jonga ngai ba tang kawe ka jai benreu ka pau tu nomor balik ka long ta nomor ki page ka
ya ga cadre strength kamu la bon lung pau khasi jantia ya wakalong umta te ngaong yepi ko mga jukren na do mensua kan simpor sa fo san fo sem te ban pandap ya to katarajor bukan wan ha kaju ka level